Sa sisian pat agi ni gapor nga ay kublay fi baro. Kibisyang nga lagi chang giying isam. Filapinday na gano balang na gano jinget. And rekin mau ni don agi ni gapor ban kerpat ifi ban cut ngo ba ifi. Siya gani ka online service ka bangi don. Kabangi jupun lang malaga Sunday gapor sa usiteng. But nga sa sisian pat nga wan sipi. Lada pidana prenga jaka ka bapim sngo tau. Na pidana ka jaka ka bapidana prenga jingpang jing shitam. Na pidana prenga jaka ka bapikwa banyo ka jingirap. Nga kwa ganong ifi kani ka jing seng kadon ban wan shika ying jang pi. Lada pi join lang bat ngi meta ka sngin pinyo I ublay udan ay ka ba ukwa ban keren. Shaka jing im jang pi shaka ying jang pi ba ukwa iya ka ban lep ha iya ka jing im jang pi na ka takadaw. Nga khat ngo bai pi walit pelip no e to ka mobile phone jang pi ne no ka pa pi pet agi ni por nga kwa ngini rung lang bat ngi shaga ni jing seng satang kum ni artat ngin sedang ika bat kum ni artat stang shipang sau steng tik pinyo I kandan ka jing seng ka bakin ruai kini ro you try but pinsa yo ngok tin ga jong play bam de tang ta pinyo ru ga jing duai ga bakerpang bat nga da ngets kam play don AA ka bakerpang ipi the kublai shibon ba pi join nganget ngini kendo lang haga jindar kat ga jong try kublai shibon ublai un kuifi Hallelujah. Tony ondo serba jam hallelujah lysin hallelujah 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 Tony aingo iblay bing yo biang yuni kapor kalong kapor sha ka bakantang banwan ha yung jong try amen Tawing sungu yung blay bepila apoy shwa kapor banong jaseng ay kublay pi wepe kateng kapateng tam ka jong Jesus Christ bang ay kublay ru itu baped online ublay yung kerku ipi sedang menjoin lang bat ngi hani apor taw siya bang ini ban pingintang ni kapor ngan pulian na kaktian jong blay Nabakum ta mengiru abalakir ta weri ngi da kilo o kisaki kat ni Tungin bread no ya ka jimpen wet baro but ya ka taka pop ka bacha it's no hangi but tungin ya fet da ka jing sha ba ka jing fet thong sai te bla bu akmat jangi da ka bakhmi sho jisu nong pelong bot nong penjanai ya ka jinge jongi namar kata tungin men ban bu ya ka ba la bu akmat jangi Ula sya ya ka ding pnau da I ben ya ka jing na rang but u shong ka tik mon kat ha ka kat ublay to ngi ai ngui ublay bing yo ban pli ka kting jo ublay ho nya kwa ban ong yi pi don pedang jo pi gi bawan ha ni por don pedang jo pi gi bawan ha pedang jing e gi jing le ka jim ka jong pi wat ani por shop findong ha ni ka jakaru ne ka kting ka jong ublay ko dongin bread no iki ki ba penwet ka jim ka jongi kata ka pop kata ki e baro ki juma jim berkhat ki ba ki bamlang ki nui no barok ba penwet ka jem jong pi sedang ban duai ha ni por ba ngin duai ba ngin pingatang ni por ngin IT khmat jong blai ba habang ni rong sha ka jing ro jemani ngin da rong shisha ngin da mani shisha yu blai ngin da ya ro shisha to blai mangi tep ba blai long ba khrawa ka jem jongi amdan u blai ba kat u blai bangi shakri ne ha ni por ngin duai ba pisham no ha ka jem jong pi sham ya ka ta ka jing ye pinyo mat ya ka jing suk baka jing kemen ha ka jim jong pi tungin le lang man duai ni por ngin duai ni pingatang ni ka por ngat karpa ri ga yu ki nong roi ki nong tem baro kin duai bo blai un don ka ba ki kham tam ha bi ki lam ye ka jing ro jimni tu ni sobha ban yang lang ni por ngin le lang da ka do no baro ngin pen ngin IT let akhmat jong blai ha ni por na do ka jing ro jimni ka ktien ka jong blai ngin yo so shisha ka jim sle ujong try tengin duai lang ne por try ni ai ngoi mi ablay jan ni ga jan met ko pa ba ko da ko try with that jan Melong mami ko try bida job de bin yolo try ka bram baro ableja ngadwai ko try ni por ko pa ba ka da ko try ki mami ko pa ba ka da ko try ni ka jaka ko pa bida ja ni wan lang ko try ka ban ye seng lang ko try ban mani ban penam ram ye ko teng ka ba kho ka job mi ko try melong job men nin men ta ba shida ki bam jikot ableja ngada duai ko try bida ja mini ka ingi ableja be wan ni ka jaka ko try
Ngin bread no iki baro ko try ka jem ka jang ya blaja. Try nge duai ka jisu bakada ko try. Shema me ko try ka ni ka por baro blaja. Ngada duai bagada karpade ko jis nei ka jome ko try. Ab dengi gon ki jome ya blaja. Try nge duai ya blaja. Ngin ber ko vi ko try da ka donor ko try. Da ka donor ko jang ka jiro jimene ya blaja. Ngada duai ko pabo ko da ko try. Meda shema me ko pabo ko da ko try. You rubbing ya blaji suba ko da ko try. Ngida wan shisha ko try da ka donor ko try. Me ko pabo ko da ngim biang iki baro blaja. Ngada duai ngada pan mabak mat jome ya blaja. Kinu no ki jibak lai no ki jidna baro blaja. Ngada duai ko try ni ka jadmir ko try. Shema me ko pabo ko da ko try ni baby ko try. Ngindan ya ka donor ko try ka ba money me ko try. Ngindan ya ka donor ko try ka ba ya roi me ya blaja. Ngindan ya ka donor ka ba shapti ya me ko jisu ba ka da ko try. Try ba ka da ka da duai ya blaja ko try. Beslem me ko try give me ko try bi da ja. Abang ye shipment ta ko try bi da ja ban ya roban money me ya blaja. Abang in your throw shisha ka bar ka jame ko try. Abang in your throw ya ka gender kat ka jame ko try. What I ko try bing in one ni ka jaka ko try. Nin pelena ai no ko try ka ni ka bar ko try. Abang in your throw shisha ka bar ka jame ko try. Abang in your throw ya ka jikta ka jame ko pabo ko da ko try bi da ja. Traba ko da min shimmo me ko try ki kon ke jame ni ka janme da blaja. Ngaduai men ben ki baby ko try bi da ja. Begini no ko try ki baro ko jem ka jonki ko try. Ngaduai ko try bi da ja. Kino no ko try be le ka jem ka jonki. Kino no ki jinge kino no ko try ba pen wet ka jem ka jonki ko try. Ngaduai ko try nge karpat ko try bi da ja. Try ben pelai lodi ki ko try bi da ja. Begini osgo ye ka bar ka jem slek ka jome a blaja. Try nge da duai ko try bi da ja. Shema me ko try kinong dry kinong tambaro blaja. Nge da duai ba da pingen tang ye ki ko try bi da ja. Aba ye lam yingi ko try shaka jiro jemini ko try. Ngini osgo ye ka jem slek ko try bi da ja. Ka ba wan chi shane ka ket ka jome ko pa ba ka da ko try. Nge da duai ya blaja plai lodi ki kon ki jome ko try. Plai lodi ki ko pa ba ka da ko try bi da ja. Try bi da jisu ba ka da. Ka ten ka jome ko try. Ba ka jing lai lo ka jom Chris na plai ying ya blaja. What I begin shot there ko try ki ko try jo ka ni ka birthday ko pa ba ka da ko try. Nge da duai ko pa bi da ja. Shema me ko pa ba ka da ni baby ko try. Shema ka ten ka jome ko pa bi da ja. I ko try bi da jisu ba ka da ko try. Ngini osno ye ka board ka jome a blaja. Ka bangin ya ruang inang money me a blaja. Abi ngina tashi shaya me ko jisu ba ka da ko try. Maka jingi roja me ko try. Kanum long ko try bing share why a blaja. Ngini osno shaya ka jim slek ka jome a blaja. Papa ka da ko try. Granyingi we ko try bi da Johnny ka jan me a blaja. Ngayosno ko try ka jim slek ka jome ko try ni ka jaka ko try. Ngayosno ya ka board ka jome a blaji suba ka da ko try. Melong blay ko try bi da ja. Melong blay halor ki blay baro blaja ko try. Ngada duai ko try ye kmi ko try. Shout out Jisu nong belong ko try ka jem ka jongi ko pa. Bingilong kum ni bingilong ko try de ka ji ka jome ko pa bi da ja. Try ya shmi ko bram ka jingi ro ko try. Hagadeng Jisu ngi duai. Amen. Bless you buan pilaban siyang. Ay tino ni kapal ba ilam jinoy. Tingin pertabian sa isi ng surga bajam. Ngay sinyo utray ng surga bajam. We are live. Yellow utray. Yellow utray. Yellow utray. Tingin kami ni Jan get ipin ng dua. Ipin crowd. Dia kerta yang berkot jam utray ni Jan. Tingin wala ni Jan. Bilang alpha.
Long Alpha. Omega, Imania, Meta, Melong Bade, Banyaro. Oh, Melong Alpha. Long Alpha, Omega, Imania, Melong Bade, Banyaro. Tingin alut show try ke burang. Yun ang lang ni Aisha me. Ni Aisha me. Kamu Imania Metra. Imania Metra. Melong Bade Banyaro. Oh, Melong Alpha, but Omega. Melong Alpha. Oh, but Omega. Imani Yeme. Imania Meta, Melong Bade Banyaro. Oh, ginwala ni Aisha me kabura. Oh, ni Aisha me. Imania Mitra, Imania Mitra, oh Melong Bade Banyaro. Say singing wa ni Aisha me kabura, oh ni Aisha. Tingin wala Shilan tel melong bayayne. Oh, Shilan tel melong bayayne. Shilan tel melong baba. Nakamen sim jong ambar. Nganyay noa ya ke jingba jong tra kesur jong me hajinge jong amiana mit bado
Bilang hajan banyak barong, bilang yang aku muka, berkumu parang banyai, akan jingha. Oh, tinggi bang tinggi yang lah tinggi jengmi, tinggi luar tinggi jingwa. Shilen termilong banyai, oh shilen termilong. Oh, tingin na ako lang yung kajimba ko sa kutrahan ni Gabo. Oh, bayaan niya kutrahan. Oh, di naman kajimba jumi kutrahan yang ini kajimba. Oh, di naman jumi kutrahan. Di naman kajingi snake jumi kutrahan. Milang uday ba krawat milang ubaday ba niyo ikijingiro oh yung manay shimi try ka bura oh no my life you have been faithful. So good with every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. So now you sing it all my life you have been faithful. All my life you have been faithful. Oh, so good with every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing. Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing. Oh, I will sing of the goodness of God. Can I get you top of the jump so far? Hallelujah! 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 Tingin lang ni Jen mi in ai go lang yo tra. Ini ro shi sha yo tra ni ga po ngi wa ni ga jing ra. We enter your gates. We enter your gates with thanksgiving, into your courts, with a shout of praise. And why be we enter your gates? We enter your gates with thanksgiving, into your courts, with a shout of praise. For the Lord is good, for
mercy lasts forever. His faithfulness, His faithfulness, stand the test of time. We lift our hands, we lift our hands in the sanctuary, in the sanctuary, to bless you, Lord, to bless you, Lord, and praise your name. You are all for you, oh Lord, for you, oh Lord, are the shield around us, and you're our glory, and you lift our heads, for the Lord is good, for the Lord is good. Oh, His mercy lasts forever, His faithfulness, His faithfulness, stand the test of time. For the Lord is good, for the Lord is good. Oh, His mercy lasts forever, His faithfulness, His faithfulness, stand the test of time. We lift our hands, we lift our hands in the sanctuary, in the sanctuary, to bless you, Lord, to bless you, Lord. Oh, and praise your name. Oh, you, oh Lord, for you, oh Lord, are a shield around us. You're our glory, and you're our glory, and you lift our head. For the Lord is good, for the Lord is good. I think it's His mercy lasts forever, His faithfulness, His faithfulness, stand the test of time. For the Lord is good, for the Lord is good. Oh, His mercy lasts forever. Oh, His faithfulness, stand the test of time. You know what? It's good to give thanks. It's good to give thanks to a God our Maker, to a God our Maker. Sing our praise, sing our praise to the Lord Most High. Oh, you, oh Lord, for you, oh Lord, are the true life changer. Now we sing, and now we sing at the works of your hand. For the Lord is good, oh, His mercy lasts forever, His faithfulness, His faithfulness, stand the test of time. For the Lord is good, for the Lord is good. Oh, His mercy lasts forever, His faithfulness, stand the test of time. Angin walang your love, your love. Oh, your love, your love, your love endures forever. Your joy, your joy, your joy, there's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like the river you ran. I think about like Jiggy show dragging on like your love, your love, your love, your love, your love endures forever. Your joy, your joy, your joy, there's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like the river you ran. For the Lord is good, for the Lord is good. Oh, His mercy lasts forever. Oh, His faithfulness, His faithfulness, stand the test of time. You know I'll play you long, Baba, play you long, Baba. Jingy snake net Juno, Jingy snake net Juno. Ulong bayaye, ulong bayaye. Haki porjing eh. Angin wajah sisin, play long, Baba, play you long, Baba. Jingy snake net Juno, Jingy snake net Juno. Oh, ulong bayaye. Haki porjing eh.
singing why your love, oh your love, your love, your love, and your forever, your joy, your joy, your joy. There's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like a river. You reign. Say singing why your love, oh your love, your love. Your love and yours forever, your joy, your joy, your joy. There's nothing better. Your peace, your peace, your peace is like a river. You reign. Tingin natin kasing top, di ka ba jump so tua? Oh, tua ng sunshine, gently. Oh, sunshine, oh. God, you reign forever and ever, forever and ever. God, you reign, and while on God, you reign. Oh, God, you reign. God, you reign forever and ever, forever and ever. God, you reign. Tingin pop, jam ikiti kijingi. Angin wala ni kijingi rando mazda. You paint the night, you count the stars, you count the stars, and you call them by name. The skies proclaim, God, you reign. Your glory shine, your glory shine. Teach the sun when to bring a new day. Creation says, God, you reign. God, you reign. Oh, God, you reign. And God, you reign forever and ever, forever and ever. God, you reign. God, you reign. Oh, God, you reign. God, you reign forever and ever, forever and ever. God, you reign. Mid shine, mid shine. Minyo kiklo, but the good thing they call keep na lay sunshine. Angin Allah, burong pernah. Puro pernah skimilabo, bahkan shaman kasta, jingpau dirwa, leyu sencha, angin warang usencha, oh usencha, oh usencha, shadoki banjuko, shadoki banjuko, usencha. Shadoki Bamjuko Usencha Angin walang Duryo Meka Lupa kinria Dapat timba mekra Dengan dia lewat Leyu Sencha Oh jingin jongan Midip kamba Bata keteng meka Nganim bano Leyu sencha Sencha Oh sencha Oh sencha Shadoki banjuko Shadoki banjuko Sencha Sencha
mensyara Tuhan, mensyara Tuhan yang dijaga. Good thing journey and sunshine and journey. Oh, tinggal ada sing tap deal come jam show dry. Oh, dry men sunshine dry ke jingim ke jagi. Men sunshine dry, men sunshine ni ke jaga. Oh, ni ben proud good thing of a good journey. Oh, never done boy. Oh, you want my money, you mean? Oh, Jesus. Oh, we gave you all the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Tingin na crowd si Sayo Dry ni Gijing. You are Alpha and Omega. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Agin rana if tigi jingin alu chod raga bura. We give you all the glory. Oh, we give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, and we worship you, our Lord. Oh, you are worthy to be praised. Oh, Milong Alpha, but Omega, Milong Alpha. Oh, but Omega. Imani Yamiatra, Imani Yamitra, Milong Bayaro. Ano gawin ka sa ingin wala? Oh, ni Aishame, ni Aishame. Oh, God. Ni Aishame, Kaburo. Ni Aishame. Oh, God. Imani me,
Angin air trai ke burangin wai ben sei sin ya shimi umi Aisha oh ya ada shim ya trai ke burang ima Trying the Lord shall blow over cross. Long at right, you and in mental, she give a bump to cut a dry. Young and nigga jacket, right in the magazine crowd with John Mayer dry cheese. Oh, stomach and crowd on you dry. Ben kralan utvari ke surga jangi oh Jesus oh I'm not sure dry For you are glorious and worthy to be praised. You're the Lamb upon the throne, and to you we lift our hands in praise. You're the Lamb upon the throne. Belong tang ba mi? Belong tang ba mi u ba de ba niyo yaro uko lambra kake. Shame ngiken tirjingiero uko lamba kake. Sing it on. Oh, melon tanga melu badai banyo yero uko lamba kake. Oh, bata shame ngiken tirjingiero uko lamba kake. Oh, melon tanga melu badai banyo Lambra, uko lambra kake. Tinggal rata yang ketiga jadi show try ni kepa. Agak kerja ni kat show try ni kerja ni. Agak ni pelayan ni kai ni kepa.
Angin berseruai dan negesen terjengih. Bilangin pen krau sisa yutra angin pen dan buram yutra ini kejami. Oh medan ban yutra. Medan ini kejaka yutra ini kejami. Medan ini ban pen kia yutra. Medan ini ban pen lat yutra Yesus. Medan ini ban pen yutra Yesus ini kejami. Oh ngipemna yutra. Berkecing dan jami atrai kan sensyar atrai ni kecing. Oh, ngipediang ngikecing dan ikat jami. Oh, medan hangni, medan hang. Angin walang ini kecing rada kebeburan yutra. Atlah medan hangni, medan hangni, medan hangni, oh medan hangni. Atlah angin rak lagi kti. Ingin rak lagi kti Wai di letang syame Nis ngojinan Jami Mewan ban pela Mewan ban pela Mewan ban pela medan angin, medan angin, oh medan angin, oh medan angin, medan angin, oh medan angin, medan. Angin rak lagi kti, angin rak lagi kti, oh hati letang syame, misno cinta, syame mewan ban belai, mewan ban belai, mewan ban bekia, oh mipeleme.
singin wa ngin ra lagi di ngin ra lagi di wa di letang shine Isno jingan jane mi wan ban pelan mi wan ban Try dan ngebamla ban me try Jisu medan pedeng jegi. Kay gabe akmat jame try. Kay try Jisu gebam me memla try ban le. Wangi yang ini jaka try Jisu. Dan pediang gijing dan ikat jame try. Ite medan ban ngi try Jisu me jaka. Mensim kadaching Shisha Oh habang amani Oh dado not bakne Sine habang Hai Jing Nan Chong Me Oh Hai Jing Nan Chong Oh Nên sim cả đã Jing Oh Shisha Oh Ha Bang Amani Oh Dando not bakne Sende Oh habang amani Oh the jingim jonga The jingim jonga Stang singing while you're shopping and shop Hai jing dan jong me Oh hai jing dan Da do no bas ngongo Hakma jong mi ngawa Oh ban mani tang yame Ban mani tang yame Babanay ngurude Babanay ngurude Oh Jing Nan Chong Me Oh Ha Jing Nan Chong Oh Men sim kadang Jing
Shisha, oh amangamani, oh dadono dando nurbane, sene, oh amangamani, oh najing enjoy. Tuhan yang kemat jamil Tuhan, yang kemat bijing dari kat jamil Tuhan. Iben red ila dia Tuhan Yesus kemat bijing kerau jamil. Tuhan Yesus ngau Yesus Tuhan bijing dan jamil Tuhan. Men sim jingi Tuhan kahon Tuhan Yesus bingi ngau jamil Tuhan. Tuhan manai jamil Tuhan kadot not jingi baro Tuhan Yesus. Tuhan manai jamil jingi ro Tuhan Yesus melang badai hak Tuhan. Melang badai hak Tuhan ban yok lebih jingi. Tuhan ngi pendam ngi pendret udah kemat jamil Tuhan Yesus ni janmi. Long belakir kulo Tuhan Yesus ke kerja ke berkhot jammi. Ia juga ban mani me Tuhan Yesus bagi kentir ke kerja ke jammi. Kerja ke jong Yesus. Amen. Ulen kerkui fini ke bor. Pelaban jong. Hallelujah. Kanuman na pedang japi biya song syai jindan kat jong try. Amen. Ngindwai nam tani ki khana ki be lam ki jingro jimani. Bo blai nang pesle shu ki ha kanu ne jaka bi ki lai kin da wan ra syai ta jingker khu. Tani por ngin po shui pat benta in lum ki jing aingo bat sha bandum ki jing aingo ngakwa bi ki oshes kin long ready anu ne jaka bi ki dan ki subhaban yang bani por ngan khot ikong la kan tiu cm subhaban duai nam ta ni jaingo ban bin tang yiki ba bin duai ru nam da khtin jong blai. Tuhan dia pun gilet ban ya tuai lang nam tak shwa bangin ai ka kam ko jok blai. Hallelujah, hallelujah. Ko ko pa jungi ubahab deng. Ngis ngongo palat yemi ko twai Jesu bakoda. Kat bangi dang don hakani ga jaga ko twai ban rai ban yaro ban pendan burom me ga kerteng ka jong mi sha ko patwai. Iyo ngoi sha ko twai ga jing don kat ka jong mi kan ablai. Iyo ngau ko twai ga jing pensle ga jong mi nadu ka bas sedang ko patwai Jesu bakoda. Mila blessing ko twai Jesu bakoda. Haparo kiliang ko twai Jesu bakoda. Batwai Jesu bakoda ngi das ngongo palat yemi kani ko por ko twai. Habang iyo ban seng lang kani ko por ko twai baro lang iwan ko twai ya ka ban mani pendan buram me ka kerteng ka jong me ko twai ling bagi badan na ka yeng ki sam ki badan ki kali ko twai ki bas ngap ling bagi mobile ko twai Jesu bakoda ban ruai ban join lang kani ko por ko twai ban ya ro ban pendan buram me kerteng ka jong me ko twai kat bangi dang ruai ko twai Jesu bakoda la pendap yengi da ka jing kaman ko twai Jesu bakoda mi pen kala jing shat ko twai Jesu bakoda ki jing small si ki jongi la lot na ki jan kan ko twai la pan po yengi da ka jing kaman ko patwai Jesu bakoda twai ngi das ngongu e akni ko por kan ablay but twai Jesu bakoda hashwa bangin wan ko twai ling bagi jing shakwi ki jongi ban aisha ka kam ko jong me kan ablay but twai Jesu bakoda ngai ko twai yengi lang baro ko twai Jesu bakoda ngi wan ra da ka jing kaman kan ablay om da ka nu ka jing pen bor ko twai om da ka bamban si ko patwai henry ko twai ngi wan ra ko twai na ba bangi e ja me ko twai na bangi tep ko twai Jesu bakoda bangi wan ra ko twai ya ban pendan kam ya ka ima ka jong me kan ablay batwai Jesu bakoda hashwa bangi dio ban ai kan ni ka ya ka jing ai ko twai sha kam ka jong me ko twai ngada pen kentang ro ka teng ka jong Jesu Christ ban Nazareth ba ai ko twai Jesu bakoda ba baro ki ti ban yo ban ai sha kan ni ka jaga kan ablay ngada ngat ko twai Jesu bakoda me da kur kui ki haki kam ko twai ka ba ki trai kin twai Jesu bakoda ki badang puli ko twai men da bless ki haki jing puli ko twai batwai Jesu bakoda men da kur kui ko twai ka jing kwat ka jing kya ko twai
กัดกุมก็จริงรอยกันมันเสียมก็จงยีก็ถวายจะสบกอดบัดถวายกันนี่ก็ปอดก็ถวายถ้าบางทีวันรักก็ถวายอยู่ชักริวจงเมก็ถวายอุบันยังลิงบากันนี่ก็จากก็ถวายบันกรันก็ถวายกักเตียนก็จงเมก็ถวายกักเตียนก็มาขวดก็ถวายจะสบกอดก็มามีละขอดอยู่ก็ถวายจะสบกอดบันอายก็ถวายจะสบกอดยังยีลังบาดว่ากักเตียนก็มาดันจิงกันแมนก็ถวายกักเตียนก็ถวายก็มันเป็นลัดก็ถวายนี่กิจริงกิจริงจันจารก็ถวายกักเตียนก็ถวายก็มันเป็นเขียยังยีก็ถวายจะสบกอดบัดถวายจะสบกอดมันจะบวกก็ถวายกักเตียนก็ถวายให้กชินดูก็จงก็ถวายกักเตียนก็มาขวดก็มันมีละเป็นขวดก็ถวายบัดก็มันมีละเป็นขวดให้ดูโยเซียนกันอับเลยบัดถวายเนี่ยไอรถชิมีก็บุรอมบัดก็จริงยารอให้กระเตงก็จงจีสุคริสต์เนี่ยด้วยกันนี่ก็ปอดบารอเอเมนบัดเอเมน Tuhan mensimbahku Ni dan hang ni minta Benda yang indah kamu Song apa jongna Tuhan mensimbahku Ni dan hang ini Benda yang indah kamu Song apa jongna Belong wa umba Belong wa umba Limbang juna Dong bentngan bano selah Dosen lut yangan Tuhan mensimbahku Tuhan mensimbahku Ni dan hang ini Benda yang indah kamu Song apa jongna Benda yang indah kamu Song apa jongna Kublish bun kong la kan tiu blinker kui pi bani porn ni snona yakhtien jong blay on ai kublay nam tai I shakri jong try ba marben swear lo la kloy ben shemi ni ka por bani por nga ai ti no hi ban ai ktien jong blay bar kat bedang wan chinish kma tungin le ban ai ka jing thap ti nam ta blay Check. Hallelujah. Kalong kebekemen pat sa sisian mengini don langkum dia. Kebakong san kalong mengiwan lang hani kecaka ban yamani lang yublay kata kalong kebakodor kata kalong bublay utaw yang abat ipi banlong kinong mani kichong ublay. Nambar ngin lay poy sitay sebneng ngani tu ipi ngim dan kamsu mas ngap iga ketien. Ngini duai ro ngam so don jumentoy syu ngilai ilang yublay hang tu.
Idon kam tang manusia mani ublay. Amen. But angin ni hang ni pelut kambon ke puar ban mani ublay. But ai katakan long ha kecim ke jongi ke man kasngi la phila ban mani ublay kata ka di kecing temu ublay thau ya kecim ke jong fi. Teng ni ke puar sam ngin lech ke tien ke jong ublay kidon ki jing kerpat jing duai ban ngin lech ban puli lang ikinia tingin selech ban duai lang. Ini duai nak kamta ini nias tina marbaniang ithok ni subha duai lang ba isu bajur pelat kelir. Nang tangin bu jing duai nam ta imei jong imijio ki nyang ti bisitom ka kepo. Nang tangin duai ru nakam ta Oliver Kimdet ini kwa ban su ai ngo bu trai ulapin kya e jing pangsu sedem ke jong i. Nang tangin ken maru nam ta dama fitar yang ini dan kecing tha ke beniat bat kamet tengin nganget pinum la ban bat ru iki kerteng tingin ya kan mau ini doi lang nam ta kini baro kiba la ai kecing kerpat hang ni ini nget lang baro bublei un pen khia ya ka jing don kam ke jong ki baro tengin le beni doi lang. Hallelujah, try Jesus bakado ngawan pat sesisian ko try. Haga ket jong ke jing snai ke chame ko try. Mamelong ublay ko try ubadap de ke jing et ba ke jing snai ko try. Ngabuti ko try nam ta gini ko try. Ikmi jong imiju ki nyang ti ko try. Ibadon ke jing stom ko try ka kpo ke jong i ko try. Ngabelot dengan ke jing pang nang ka kpo jong i ka kerteng ke jong Jesus sen. Manga dwai ke jing pen khia blay chame ko try kan tut. Sini ka kpo ke jong i ko try. Jesus bakado try. Mong de ke jing jam snam me la pen khia bat nganget ba ke jing pen khia mekan long yang ini kepo ke jing iko trying buat tiru nam tai ni nestina marban yang ko try jisu bekoror ya ke jing jur ke jing so ke jing dap air ke jing ik baro ko try ngadwai begini ke digestion jing ikan long normal ke kereng ke jing jisu menasat ngabelot ke jing pang nak ni ke kepo ke jing i baro ko try But try gani ko por ga boti ko try nam tani olibet kumdet ko try ini ko try jisu bekoror try ikwa ban aingo emen namar ke jing pen khia ke chame ko try Shim ke jing aingo ke chong i ko try jisu bakodor. Yak e ke ba memela le bha ke chim ke chung i ban ngi aingo lang bat i ko try. But jisu bakodor nga bo tiru try nam tai ni dama fitar yang ko try. Nam ta kini ki bniat ke jing tha ka met ke chung i baro. Nga duai ko try jisu melong memeu nong pen khia ban ngi pa ni ke jing pen khia jam kan long ski bniat ke chung i shikamet ke chung i ko try. Begini ki bor jing pang ke nomla i ke ban shong hang ta. Rega kerteng ke chung jisu nga belot ke jing pang ne kini baro ko try. Kibala pa ko try ya gini ki ching dwai ko try nginget bat ki ko try nginget ko try ba me man ai ya ke jubab ko try namangi pa ni gini baro ake kerteng ke jong jisu amen ni ko por ngin lech ban ne phai sheka ktien ke jong blay ini lech naga gospel ke jong Matthias kelanong ko bakhat way pulian do ko khot ko bakhat ar ter Kini kalau kektian ke bautrai, ubu ke donut, but ngapersyang ia ke ban penwan kat kum kecing stu jongan rei ngasuh tu ngan nomla ban penwan kat kum kata kecing sngo ke jongan rei nganget ublei unyalam ke igi mengini keren kini kepor. Tungan puli ini kektian ke jong ublei ke ongkum ni. Tinadu kisngi uyones unong pen baptis hadu menta layak kini ia ke hima ki beneng. Bat ki be kini kishim ia ka dakabor. Naba kinong itu lupa baro bat ke hukum kili itu lupa hadu uyones tila da piman ban pediang uni ulong Elias uban sawan tengin pendam kijing duai sisien try hagini ko por pat ko try ngi sngongo ma ai ga ktien ga chome ko try bakum gi khon ga chome ngila ban lumlang hagini ga jaga ko try bat ban yo sngo ye ga ktien ga chome namar ka don ga jingem ha ga ktien ga chome ko try Mong ga beneng baga pthaikin lech no ndega ktien chome kan ne ban pendap ek ga balatho ko try bat kalong ga badon bor ko try ga ban pin khia e ga ban palan bat ban pen thamai ga chem ga chungi ko try bat kat mengilech ban pusan ga ktien ga chome ga dwai ko try baga jing pen sle chome kan hiar shingi iwe piwe ko try mengila ban pediang ga ktien chome kom ba kalong ko try bat bagin yu e ga ba me medon ko try ga ban pen i shingi lam ga ktien ga chome ko try ngishania ha ga chalam ga jong men sim chome ko try bat ngapa ni kini baro ke kerteng ga jong jisu amen Saisian ngalek ban pulia. Tinadu kisngi Yohanes unang penbaptis. Hadu menta layak kini ya ka hima ki beneng. Bat ki be yakini kishim ya ka ada kebor. Naba kinong itu lupa baro
bat ka hukum kiletu hadu Yohanes. Tilada pimon ban priang uni ulong Elias uban sawan. Kat nu na preng jong fi pinget bangidon hakathma ka bagenjaban sim man langasngi. Amen. Kadon ka jile bat ka jia kini preng ka bor jingdom bat ka hima ki beneng. Bat u Jisu wang nadu ka por jong Yohanes wang hadu mentah. Kadon Bible freng kong baka kingdom of heaven suffer violence. Kamot kadon kecil kini dah kebor. Bat kecil kini bat kini ki shim dah kebor bat ngi kata keja hadu kini kebor kebangang keren ni kini bebuan ki yeng sem jong fing ye kendo ye kini bat ngi silet ban pet nang ni sekaman. Bat kay ka pensyat yang ay kini ka jing puli ka bangala puli fi ka pensyat syapang kiktian ki bau Jisu Ukran. Kadukot bakasaw ang kumno tilada pimon ban priang. Uaya kata kiktian tilada pimon ban priang. Unie ulong u Elias lani u Elijah uban sawan. Lesi yang ala ban ong hagani ka jing perkhat jonga. Lada u Jisu ong pimon ban priang ngai la dia ngan ong ngamon. Amen. Baro ngimon ban priang namar balai. Bau Jisu u ong bat kei ka bau ong kalong hoot bat amen. Bau ni u Yohanes Baptis u Day u Elijah. Ngam juk ham perkhat ye gani ki por mun syanga puli ye gani ngam juk ham pelut ban pusan hagani ka dekat bakhat saw. Bat kadi gani ka dekat ka bapeloi ngam ban perkhat. Uni u Yohanes Baptis u Day u Elijah. Nadu ka por jong u ka sedang ka jing ye kini ha ka hima jingdom bat ka hima jong kibeneng bat ka jing kini dah ka bor bat nga persyang banwat nang nu u Elijah wan ban mi ningkong ha ka Bible bat na filet ban pet u Elijah wan ban mi ningkong ha kitab siem ka baningkong na ka lenong ka bakhat nyo wan ban pau haus iem Ahab. Bat kata kadai ka benta ka baningkong ka bau Elijah wan ya ka ban mi pau hakmat jong siem Ahab. Bat lada fiwan ka jingtip syapang jong ngimtip kerteng keme ngimtip kerteng pa ndrei uswan mi bet hakmat jong siem Ahab. Bat ban ai ka warning bagandon ka jingrang terkong. Bat latip yu na ka Bible kum unong tishbi way na kinong gilit. Kata kadai ka babatay syapang jong bat uni u Elijah wan hakapor jong siem Ahab. Bat ngakwang inilit ban pet kandiat kay kabaja hakapor jong siem Ahab. Tungilit ban pai na kitab siem ka baningkong. Inipet na ka lenong ka bakhat riyo. Nadu ka dukhat ka balay po ter hadu ka balay pulay. Bat u Ahab ukun u Omri. Ulele ikata ka basniyo hakamat utray palat ikita baro kibala menshwa jong u. Ti kumba kalalong penban kakam ka basting yu banyat hakipop u Jeroboam ukun uneban ula syongkurim ya ke Jezebel ka kun etbal usim kinong Sidon bat ula let syakri yu bal bat ula mani u ula tei duan ru yu bal hakayeng u bal bat ula tei hasamaria bat Ahab ula tau yaki Asra bat u Ahab ula le khambun ban pankwa ya utrai u blai ki Israel ban bitar penban ban yaki siem Israel baro ki bala menshwa ya u hangni ngai ya ke jinglong jong siem Ahab uwan ra yak ai baro ka bapelong ya blai ban bitar ya u palan ya kini ki siem baro bat Ndanga puli ke ega bau Jisu ukran hang ni ba kecing kini kasdang nadu nang tei nakapor nadu Yohanes Baptis kemut nadu ketika por jong Elijah buwan mi ang tu kini ketika jing sedang jong kecing kini apa dengan bor jingdom bat ke hima ki beneng bat hakani kecing kini ngai ba ke ega baca hang ni usiam Ahab udai wei ni kisiem Israel ubalet palat bani kisiem baro banlek syakata ka banle iki ba persya bat ba pan kwa ye kecing bitar ke jong ublei bat ang ni ngi ke Jezebel ke ba kale ke Jezebel ketika lok ke jong bat kat peniam iki nong itu lupa ke jong ublei baro kat kum kitab siem baningkong galunong bakat praga khot ka basau ke peniap lot iki nong itu lupa don kat tu kat ni ke bala ripen ndrei gi bobon kala peniap lot kata kalong kecing kini haki hima jong kecing dom bat ke hima jong ki beneng nang tau don sunius iem Jehoram udeus iem Juda ukon jong siem Jehoshaphat ubayat bat ublei ndrei unie anda lawan syaka khat upen khlanya la dia ke Bible kong kitab Chronicle ke bar kal nong bar foi dekat ke basau upeniap lot iki para baro
Ngaku apa pin pet kendiat kedi shisha kecing keni dak bor. Fi kejing peniap ngamla ban mudur ba upeniap iki para lajong baro. Ha kejing shaw la don ha ket jilong siem la dei ban pen khlan lang ni para ki ban kersha nai u henrei us chep tieng ba yo sha keni ga ket upeniap lot iki para jong u baro. But dei hakum ke ni ka por bau blai upenieng yo jehu ban long unong penjot yakini ki biyang persha yo blai. Gidon ki por bau blai upenieng yaki jehu. Bat hang ni jehu upeniap lot ikini baro ki khon siem. Bat ngada ngoma bat gadon ka wei le ka baca kat kum ka kitab siem ka baar. Kalau nong ka bespo ka khat banyo upha man krai khlie nyo po ngot ki khon siem. Bat kita ki bakrai khlie ki wanra iki khlie nyo po teli hakashang. Maling apa ni fikirnya pisngau tu hadu kat no kalau kecing sisa kecing kini kebor jong ke hima jong ke jingdom bat ke hima jong ki beneng. Bat urpeniap lot iki kon baro. Ndrei hakum kini kepor ngani tu ifi kadon kini kecing ele ke bejur haku tu kepor. Bat kini kecing kini kadang don hadu menta. Bat kini kecing kini nak preng ke hima jong ke jingdom bag hima jong ki beneng kadang long hadu menta. Dei nak kata kadau bu Jisu uang ha Matius kadang bespo ke khat lifestyle. Wat mud bangalawan ban bu ya ke jingsuk. Ngam syem lawan ban bu ya ke jingsuk Henry kawat. Nga hipor mensyua ngala sutu baklaru ikani. Nomor belai anda bangala pulia tongan lek ban pulia naga kitab Lukas naga lenong kebaar puar pe daga dekat kebalai pesan ter kepen keluma ni kecimut haba ong ya kawat lam. Anda kum tahu la ong haki. Men bang ala phano epi klem kecimpan bat kayarong. Bat ki citui pilas ngau kerdo ruem. Kita kili tu ruem. Tiu la ong haki hendrai menta jar ubadan kecimpan to ai ba unra. Kum juru yala kayarong bat jar ubamdan kawat lam. To ai ba undino ela ke jankup bat untiet gawe. Ngaku apin perkat kendiat anta. Ladang ipin ya sok lang ikini artli kini kidukhat. Jisu ang awan ra kawat. Bat uang lada pimdan wat lam dia ke jankup jong pilih tiet gawe kawat. Langsung masyarakat wat lut baro. Ngang perkat lada kalong kakut tangkat ni ngani tu ifi ngin la ban long ka wei naka niam ka bahe tam ha ka perthai kan niam kristan namar ladangi penan kam dak wat lam bebuan na kiri ha ka perthai ki beruspa ki ba klan bor ki kiri kristan kamut ladangi le kumbale ki wi ki niam dak bor ni tu ifi la kristan lut bar khat ladangi ngi penan kam dak wat lam bat ngai ki por ngasih perkat ngalong confuse ya kan ni jisu ong wan ra ka wat bat hang ni ong film dan wat lam lithiet ka wei. Hendrai ngayo jing syai kat mengadang syong ban pusan ni gani ketian. Kei kebu Jisu ukran hang ni syapang jong kawat lam. Tongan pet gitu khat ki bahadian ketuka keju gospel Lukas lenong ba ar. Tongan pulia tu khat balai pinyo. Nabanga ong happy baka dei ban pendap hanga ya kani kebala tho bal lanyo ya ulem bat kinong palat. Naba don kecing pendap shisha ye kita ki keiru syapang jonga. Kita gila ong ko try hakmi artli ki wat lam hang ni. Uti ul ong ki kenno. Ketian kasi ki ong kenno, ketian farang ong it is enough. Tumut kalabiang. Ladapi perkat ya kini ngakai mengayo jing syai hang ni. Namar kai gitu ketian ke ong tu dekat life nyo. Namar ngong api bakadai ban pendap yang ya kini ke balat ho. Bat lanyo ya ulam bat kinong palat. Ngaku ban pensyai ini kan dia. Balai don kam wat lam. Habaki ong don artli ki wat lam wong kalabiang. Namar balai hagatu ko por ke sensyar ke himarum. Kadai ke hima ka bala khamsyai. Kim kem kelumari kibrio, kim penstom kelumari kibrio, bat fikan mau hadu upilat uthet ikakti ke jong umlap Jisu. Ndrei ban syakem don kam bandon evidence ba pilei kinong palat. Namar latho kat kum Isaya san pulai khat ar. Bala nyu yo lembat kinong palat. Lesila da shuan kem yang namar mengelap ya gospel hang ni. Pimla ban frame yang bang ada teroris.
Pimla ban keno enga bangadai unong palat. Ndrei la don tang ka wei ke iki hayeng ngani thu ifi la dang khamle yairu ngala ban syakem namar ka don ki evidence bangadai unong palat. Mat kata ka di kajing syai bangayo ang ni don kam kawat lam tang bakan long ke evidence bakila ban kem namar ujisu ong ye kani dei ban pendap kumbalat ho. Ban nyolem ya u bat kinong palat. Bat lesiak buat nak ki senran hakni ko por kila banum sung thu kat kum ga gospel Matius nong arpun rio ko khat pasan phuai hapor buan kem yu jisu ke ga ja we na ki senran jung u sei tu ko wat lam ki don tak artli sei ka we umat ya ka skor yung tu syakri jong orang ba leng do bat bu jisu ule no u pen khia apat ya ka bat wong kum no tu ko khat pasan puar ki ba shem ya ka wat lam kin yam no da ka wat lam hang tu ka kontradik ye ke ai ka bu kran ningkong ndre ka tien joblai kam ju kontradik kamot ke ai bu mut ningkong umut ke evidence bu de ban syakem ban yan nyolang ye u kum unong palat bat hakni ka baar bu kran wang lar penekam da ka wat lam pinyam da ka wat lam kata kam dai ka lenti blai ka bu blai u kwa yang abat ye pi ye ka bangi ngin yang manra da ka wat lam nomor blai shiti shinong efsos long bandrio khat bakhar om ke chile chungi kamlong ye ka snam bat ka do ndrei kalong ye ki hima jingdum hakikin hakti ki bakin cha paneng kemut ngimla ban le ban pom da ka wat yok suat ngimla ban pom da ka wat ye ki bor jingdum ngi don kam da ka we bat kai ka bo jisu wong yangi bangi don kam kat kum ga gospel Matius kalonong bakhat rio ko khat bar psau tu ngi ban puli kata Onda kum tahu Jisu loong haki. Senran jong u lada unu nuru uman banwan na dian jonga ai ba un len ya ladi bat unra ela gading fna bat un wan buat yanga. Kata gadik bo Jisu ukwa enga bat yapi banwan ban buat Jisu ngidon kam manra gading fna om ya kawat lam. Bat ke ka bangangai i hang ni kalong lada dei bo Jisu don kam ya kaban ya le bat kini ki wan kem ya u. Gospel jong Matius nong bar pun rio khat pesan wong ala ban ong ikpa ban pha khat ar kan hon ki angel. Si kan hon ki dan kat kum katu ko por silijon ki dan rio hajar. Nyu puar hajar la daki wan ki angel ngani thu ifi ka bor jong ki bat ka lightning speed ka jong ki mdan bala ban yang khmat jong ki. Nrei kata kam dei ka lenti ka bo blay uwan. Dan kam tang ki evidence ya u bon sha ai kan no lang bat ki nong palat. Bat ke ai ka bo blay bat uyoknis ngai hang ni habo sedang ban yalam uyoknis habo sedang ban yalam kat kum ga gospel Matius nong balai kat khot ka bahar wang kela ka momon na baka hima ki beneng kalajan kiran bet ya ki hima dan artli ki hima dan palat niki artli ki hima haka jim mensiam ga jongi ni ha bandon ai dang idon haka ni ki hima jingdum lan ni idon haki hima jongki beneng bat kat ka bangi ngilet ban job iki brio kadai bangi job iki brio nak hima ke jingdom sia ke hima jong ki beneng kata kadai ke purpose ne ke jingtmu ke bo blai khot yangi baro bat bo Jisu sedang ban yalam ningkong wang tu kala ke bomon na ke hima ki beneng kalajan Matius nong basau khot bakhan nyo balai uong ke hima ki beneng kalajan nomor kadon ke jie keni apeng jikini ki ar hima bat bangi ngilet ban yalam ngilet ban duai ngani tu ifi ngilet ban keni ada ka bor mengiru Kumbaga Bible ko ang ikini kan tet na kading igibubon. Fi kadon kecile, kadon kecil kini ha kahima jong kini arteli. Bat kai bang aku ban peni fi hang ni kalong ban pen pai pat sya kahima. Don kawai kalan. Kat kum ke gospel Markus kalong ban kong khot ke bakasan kadai kecil lap ya ke gospel. Apostol Paul wong nugsi beningkong jong kinong rom ke khot ke bakan rio. Wong ngam snow le ran. Banelap ika gospel ke chong Chris nomor kalong ke bor ke chong oblay. Ngimday ban ra wat lam. Tagadaw bling wan ra ifi nang tay sini kamday ka wat lam ndray ka diga gospel ka diga ding na bangingila man ra. Nomor ke bor ke bakhalan e ka diga bor gospel ke chong oblay. Filan fialap ika gospel ngani tu ifi ka diga bor ke bakhalan hadu ka ta bat kal kakrian chong oblay kalong ke badon bor hadu kata. Bat ke ika bang aku ban pen ifi ka ni ka bor.
Kini ketika badan ke dok not ke jonga. Bat ngelet ban pai nak kitab siem ke baar. Bat ketika ni ke bangkwa ban penta bat pi kini ke por. Kini ketika bublai bu ke dok not ke jonga. Bat ngai kerteng ru ya kini ke cingkran. Rano bu ri bat ben mino. Lai teli ki kentian. Rano bu ri bat ben mino. Tengah lek ban pulia nak ni kalau nong bakat way kita baar siem kalau nong bening nak duga dekat ke bening kong ter. Di anda ke athalaya ke kemi ahasaya kalau yo i bau kun jong ulayam. Kalau yang jod bat kalau penduk ya ke cai siem baro. Hendrai ke Jehosheba ke kun usiem Joram ke para ahasaya kalau shim ya Joash ukun ahasaya bat kalau rakno eu na pedenggi kun usiem bat kila penyap bat ia kibala penyap mauken bat ke ayah jungu kelapuri eki hakam ratia bat kila buri eu na ka athalia komta shim la penyap eu ngan polisi sien hendrai ke Jehosheba ke kun Joram ke para ahasaya kalau shim eu Joash ukun ahasaya bat kala rano tengin ong lang rano kala rano ayo ban lan na kecing penyap akan ikopor unia udang kelong udang shisnem ujo as kan ikopor udang shisnem ka rano ayo ban pelan na kecing sya penyap kadan kecing penyap babakrau ngala batai pin besdang bat kene ka athalaya kadai ka khon jong siem Ahab ka khon jong ka Jezebel ka shong kurem bo siem Juda bat kalong ka kun jong siem kalong ka siem kalong ka kemir jong siem bat hadian maka ibu asaya ukun jong ka ulayam hak jing sya peniap hau Jehu ya ka mangalong ifi mene bu Jehu ublay peniang hak tu por pendolot igi siem ki belong persya e ublay habaka iba kini baro kilayam kale kumno ka sim lo igi kun jong ukun la jong baro le sila dangi wan hak jing kren jong kasi ka meka ka sim la jong ki kun ka bar khot ka penyap lut bat habang puli kini ngas ngoki kamet namar bangam sulak mendur ki kelung barkhot nalor gadi ka kentei brio tang kawe ngas ngotho bakidan ki bor jingdom ki batrai lang ba jong ka cim ka jongka bat hadian ka cing penyap no kini barkhot ban yada yu niu Joas ke Jehosheba kala shimno yu bat kala penri no yu bat kata kadai ke jingle ka jong ublay hadu kini singa sekran kata hadian bakumno ublay upelat no yang abat yapi nak kata kecing syak peniap ke bakrau bat ngai bahang ni kedon kecing rakno kini kalau korkom trikam ke chong ublay yu jisu ke podang hayu la rakno sya Egypt namar belai kedon kecing peniap ke bakrau yu Joseph bahabadan ketu kecing temu ban peniap yu kedon kecing rakno sya Egypt bat kata kalau ke benta ke bening kong ke ba ublay ule sya kecim ke chong pi bat kecim ke chong haba kidon ki bod jingdom ki ba persyangnya ke ban penjot ke cim jong fi ke beningkong ublay unrano ya ke cim ke jong fi sya ke jaka ke ba ublay utip bat ublay undan dekat bat hang ni ngai ba kadon kini ke cing rano yo Joash bat ke baar ngilai ban pai na ke khot ke balai bat laburi tong ong lang buri bat laburi ulem bat ke ying utrai hendriusnem bat ke athalaya ke senshar halor kari kini ke athalaya kadang senshar kumban hendriusnem bat laburi no yo bat laburi no yo heiftem ha ke temple ke jong ublay nga aingo ba kilam buri hawe ki buri ke temple bat hadian laburi no ngai kini ke we ba pleng yu Moses ru marsen ka lai benai la buri eu la da fidan na kicing tumu ga jong blay un rano efi ka baar un buri efi bat habu buri efi un buri ka chaka pamdan menu bala banyo Moses lai benai la buri hayeng bat hadian buri bon post nem hayeng jong siem kalong sikyot hadu kata ta hayeng jong siem dan bala ban lai ban muslia Moses bat hang ni yo Joas la lai ban buri ka temple ha ka temple dan bala ban rung menu kidai barung betang tu ki lingdo ang tu bat kitu ki bedai bat kakam lingdo ang tu namar kani athalaya bat kini ki weipat kidai ki bamani ya ki weipat ki play bat hang ni kadon ke jing buri no
But haka benta ka balaing hai igani. Haka snem ka bahnyo. Tangin lek ban pulia nagadukhat ka bakhat ar jong ka ju ka chapter ka mala aifi. Onda kum ta ula pen mino ya uta ukun siem bat ula pen pong ya ka pan sngat ba ula ai ke ching pla ha u ti ha ba ula thung siem u kila pen sle u bat kile thak ti bat kile ong u play un pen em ya siem ti onda ka athala ya kali yo sngo ya ka ching risa kinong am bat jong upat ba kalawan mi ha upat lang ha ka yeng utrai bat hakmi usiem uyeng hajan urishat kumba judan kerukom bat ki kapten bat ki turoi hajan usiem bat upat ba kari baro ulele kemen bat ki laput turoi onda kumta ka athalaya kalakat ela kejan bat ka laperta ke chingshat kala ti uje hoeda lingdo ula hukum ya ki kapten sispa bat ya ki balathung halor pa pom bawlaong ki penmino ya kana pdeng ki chingker Bat yuta uba buat yaka tu penyap daka white lam naba uling do ulaong wat ai ban penyap yaka ke yeng utrai kumta kila pelat jaka yaka bat kala mi na lenti bajurung ki kulai si yeng usiem bat hangta la penyap yaka kadon kasnem ka baublei un penkut yakini paro ka bible ka ong hakasnem ka bahnyo ngitip kasnem bahnyo ka de kasnem jong ka jubilee But hagani kasnem ngani tu ifi la penmi ya ujo ash ban penmi shabar bagadang kecing sah bala tung siem u la penpong pasngat u. But kani ka kring ya ka athalaya banwan. Kai gani kecing sawa. But habagawan ban kami shani. But ban pej ya gani kecing sawa kai I ba utai ukun siem u yeng haurishat. Kalong kadai ka rukom baki si yeng haurishat. But nganget urishat u yeng ya ka presence ka jong blay. But kepertai kecing syat kela bat hadian kata kadai kecing syak penyap kai ke mang kwa ban ong ngifi ngakwa ban poi se kai ke bu blai bu ke donol ke jonga don na preng jong pi lesie keni ke athalaya kala pencenjar kala penyap lut ya kecing imensiem jong ki bebun ki bahyeng ki basem ki jong pi baro lesie pisa mo pi marwei ha kecing sa jong pi marwei Teng pipoi ha kecing bat kensan la ra no pipoi ha kanu kecing syakri ke ba pipio ngawi ka tiang jong blai pipoi ha ka presence ke jong blai bat de hangta ba pipidon shipor hangta bat ublai ulemno ula buri no ya pi hangta shipor namar blai ke ni ke mensiem ke wat ban penjot ya kecing jong fi ka don hangtai bat ha ke ni kecing ya lenti ke jong pi lesia don na preng jong pi haban mi wat la ke jong ke yeng Don na pneng jong pi siem wa hadu ki kon hadu ulok bagani ka mensiem athalaya ka penyap ya ki mensiem jong ki do drugs da ka kiat da ki weipat ki jingle bat kata ka ka ba kata ya ki mensiem jong ka yeng ka sem ka jong pi lesi pi long tang ma pi marwei la ni tang arngon na ki yeng ki yo ban tip bat ban yo sngo ya ka tiang jong blei na mau blei ula ra no ya fi na ka tu ka jaka Bar bu bleu la ra no ifi na tu jaka ula buri no ifi lesi ifi la bandan hakinu ki jeseng ki ba fi shile hakinu ki jaka ki ba fi dan ki ching shakri jong ki pri ki jong blei u bleu la buri no ifi hang ta shipor bat ke ga bang kwa ban pen ifi hang ni onda ba fi la don hang ta am ya ka snem ka bahnyo am ya ka snem ka bahnyo wat num le stan dala dia pidan kam man up lada pidan unu ke cakap boleh buri fi up hangta wat numpat mi wat pen mi no ela dia dala dia ka bible ko ong yo joash lale kum no dekat ar no onda kum ta la pen mi no u utau kun siem bat la pen pong ya u ya kapan siat ka kren ya kapan siat jong ke ching penem Onda lapin la yo ya kecing penem ke baskem. Nang ta bat la ay kecing plau, kecing pla ka keren ni ka ketian ke chong blai. Onda la ay ya ka ketian chong blai na fila don ni ka ketian ke chong blai. Ban onda la pen pong ni fi pasiat bat la don ketian ke chong blai. Ban kisa thung siem yo. Wat nom thung hi dala dia. Babon kibrion da piyat ngang lai kedua shibon ha kecing ke chong ai bon kibri kiyat kum ni.
Nda ublei ula rano ula buri eki ki kwa ban mi hi no ha ke ching la ke jongki. Ki kwa ban mi hi no da kata ke ching sngo nang ke ching sngo tip ke jongki. Ngani thu ifi kata kam long kar kom tre kam ke jong ublei. Pidan kam ban da thung ifi. Pidan kam ban da pen sle ifi do men siem bakoi. Wat num pen sle hiru. Ujo ash udai tang nyo snem. Lesing ina pe udai usiem ubak na tam ha ke hima Israel. Ndre hap deng ke ching long khna ke jong u. Kalong kumju obat ke ching long men siem jongi lada ublei ula ra no ngi ngindang long khna. Daudang buri ngi ngindang long khna. Ngidan kam yanur ban mentor yangi. Nga aingu bau Joash udan armut ki ba mentor yu. Kita kelong ke Jehosheba ban u Jehoyada. Ke Jehosheba ro kadis para puni Ahasaya usiem. Dei maka ga bapalat. Bat pipai ya ke jingmut jong kerteng jong ka kamut ublei ulong ke jing smai. Belai ublei upelat yu Joash. Ngaku abani alam fisya ko ke benta. Tengilai manpai naga kitab Samuel ke Baar. Pet naga lenong ke banyo. Tuan pulian naga dekat ke bakan rio. Bat ika yeng jome bat ika jinglong siem jome on pen scam hakamat jome junom. On pen scam kenya ka ket jome junom. Kani ka jing pelan ublei yo Joash kadai namar udon ke covenant lani ke jutang bat usiem David. Kani kadi pindah puli ke tukat ke lenong banyo baro ke mengalang puli fi mentan kadai ke jutang hapreng ublei ban usiem David. Bat hang tu wong ban nak ket ke jong kindon be ki bandan nak ket ki ban kieu nak yeng jong David kindon be ki ban kieu ka ket ke jong u nom dan badu nak yeng jong u ban kieu ka ket jong u bat ka ket jong u ka dik ban sen shat junom pitip kamut kumno hang ne mamut ban sen shat junom ubleu kren ye no hang ne udan uwei u thiet jong David ubrei ban wan hak ni ka ket udei ban sen shat junom kata ka dei u Jesus Christ ban hang ne ngi bak athalaya ke persyang ban matno yau ni uthiet jong David. Henry ublei namar ke jutang ke udan ule amno uwan ra ben ba ujos udai ban yo bandan hakini ke ket. Takada open mi ya ke Jehosheba open mi u Jehoiada. Kini kilong ki mentor ki jong Joash ban penpoy u ban sensyar hakani ke ket. Kadik jing tumuhi kalong bublei udon ya ke jutang. Maklem ke jutang ublei onom trekam. Kibubuan ki bublei wan haga Bible findai. Ki bubuan ki brio bulet banwat namar bikidon ke jutang bat ublei. Ublei un pendep bet ya ke jutang. Bat tongilek ban pai na ke kies. City Ephesus kalong ke ba ningkong. Berdekat ke pasau ke om no. Kat kumbau legit yang i menba ompat pensiong no remnya ke pertai. Kenang bangin long ki bakut bat ki baklem jing dona kamat jong u ha ke jing it. Keni ke jutang mudan ban ngabat pi. Keni ke jutang kada ublei unnum sya ban pen kenya keni. Lada fila tip yu ublei lada fila yo sngo ya ke tian jong ublei fila yo mat ya ke jing penem pidon ke jutang bat ublei. Ladap jet ya fi shwa ban pensiong no remnya keni ke pertai. Unnum sya bapi pin sya ban penjot no hakini ki mensiem jong ke Jezebel ne ki mensiem jong athalaya henrei unri pen em yafi dei nak takada bau sarano uburi bat usa penmi haka por ka babiang bat kata kadi kecing korkom trikam ke jong ublei nak benta jong David upelat yo Joash namar belai Joash udei uta uthiet bau Jisu unwan num don bala ban pendukut ya kecing pen em ya ke yeng ke jong pi bat ya ke yeng ke jonga haba ublei ula penim ya pi ba ula penim ya nga udan ya kini ke jutang un pendap ya ka compare la da fidang long tang marway ujo as ulang tang marway ubalaj im ba ka por pelong siem i udai siem wa khna tam ulang tang nyau snem karta bat hakani ke jing long jong u rei nang ni
Kadon ke jing temu ke jong ublay ya ban plat luat ya ki bersedian baro. Bat kum juru lesian na ke jim ke jong pi. Bila man sungo pilong marwe. Pi pe ke yeng jong fi la yap lut ke jing man siam baro. Pi pe midon jing kerman. Lesian don napeng jong pi le ke bakham kalong ba pia be wan na yeng ru. Perang hapdeng jong gini ke jing ele. Hapdeng jong gini ke jing kendu ke jong pi. Lesian bila man sungo kulomara ke jim ke jong fi. Ndrei kani ka kubor ka dei nam ta chong fi kani ka singi bo blei udon ne ka ching thu kam dei ka bacharing khat ba pi phio ma ne ka ching penem chong blei kam dei ka bacharing khat ya fi ba pi hio ban wan lesi ba pi don kani ka jeseng ba pi don menta lesi ak nu ni ki wei pat ki jeseng ba pi don hio ban tip yu blei phio ban shakri yu blei nama blei udon ne ka ching thu ka covenant ka blei udon bat fi ka dei kani ka shthi ka maning kong efsas ka thot ka basau Bula jiat ya pi shwa man pen song nong rem ya ka perthai. Nga ngamiang hang ni namar badai basu jareng khat. Fi fim poi hang ni dei basu jareng khat. Don baduai nam ta jongi don baduai nam ta jong fi. Ubrei udon shibon ki joho sheba ki joho yada. Bat kini ki ki mentor de ka chim ka jongi. Wat num pet na kini. Hang no ka chaka ba fi don snam buram bat tu shashkor ye kini ki belam ye ki chim siam ka jong fi. Kumongi fi mene wat thung hela dia. Joash ukhamla ban thung siem hela dia. Ukhamla ban pendeng pasngat hela dia. Ukhamla ban pensle hela dia. Dan menono ban pendap ya ke ei ke bawa blei ukwa na ke chim jong fi bat jonga. Takadaw kamlong ke bacharing khat ifi ba fi don wat hakani ka por hakani ka kanta. Lesi fi pet na yeng kam ne ke bacharing khat ifi. Pila man solong marwe ke yeng jong fi la yap lut ke chim siem. Lesi ki kun jong fi ki ha ma drugs. Ulong jong fi ha ma jing di buat. Lesi ki bahayem ha sem jong fi barok ki long persyak ya fi. Ujo ashu shong marwe. Ha ka temple. Bat nga aingo bu blei u buri u ha ka temple. Kat kum ka sam ka bar penyo dekat basan. Ha ka jakari ha ka tabernacle ula buri yang nga ong David. Kata ka di ka jaka buri ka jong blei. Unum buri fi ka perthai. Un buri efi haka ching don kat ka chong blei. U buri efi haka temple. But they haka taka chaka ba pinyo shibon kinong batai efi. But uni ujo as pite uhe usan kahima kapen kayat ben. Kat ba ujo da udang don kat ba ka jo sheba ka dang don. Kini ki ba mentor ki ba batai ki ba yalam ya ka chim ka chong. Ndrai nga i ki ai ka ba sngosi ka ba jahadin. Onda bala yam uje hoyada. Kidon pada kita ki basan ki rangba jong ke juda ki lawan ban pensoi yo Joash. Nal pensoi u wan ra biang kita ki jimani ki blai bal baro. Anda haba ukon jong Jehoiada u Zechariah u prophet jong blai u wan ban keren ya u. O makni ka bale berkhoi kam dei. Bade ban kala momot bade ban pai no e kini berkhoi. Ndre shim sngam bat ka ba khams ni e kalong u penyam yo Zechariah. Fila da fimdan haka jing sha ban yalam hagi brio ki badai ki jong blei. Lada super khat beti uniu joy da di mau bayada yo Joash nadu dang rit. Nadu dang shisnem lara la penhe pensan yo. Onda la long siem. Onda umdan shu joy da peniap kala yo khon jong joy da. Fi namar takadaw nga soong fi kahima jingdom bat kahima ki peneng gadon ka jingya kini da ka bor ki por paro. Pihak man cek bang. Kat thalaya kam dei ka nabar. Kadi ka make halajong, kadi ban ka ju ka yeng ka bakisa, ha ka ju ka yeng siam. Ki bobon ki ban penjot ik ching men siam jong pi bat jonga, kim dei ki badan satai sa ka perthai. Teng ki la man dei ki nong yalam. Ki bamia shu kat kum ka ching yat ben ka jong oblei. Kini akan penjenjar ya kecing mensiam jungi. Kini akan penjengar ya kecing mensiam jungi. Kinwan na ya kiki berkhon. Namar nga itang hatian bau Jehoiada uyap no. Kawan biang katay bantay biang ya kita iki bau blok bendo. Hagi tiki por badan mau. Bat kata kalong ha kecing jong fi bat jonga. Ngakwa ban yakran ya kabedai ba kecing jong fi bat ka jonga. Hoi kitu kisiem mentah kilalet ngila yo jikai naki. Kumno ublei ule. Nrengi menta sengap bahai ke kian ke jong blei.
Da pusan da bishar kat kum ka ketian jong blai wat ikai ka mga keren ru kat dai ni em kat kum ka ni ka ketian lada kam dai fi kan taj ya ka ndai namar ngimdan hang ni ban penkesan inu ngidon tang ban penkesan ni ka ketian ka jong blai namar blai lada fi don ni ka ketian ka jong blai haba thungs em yu joas ka don ka ketian jong blai ka mod ya ka chingfla ka bible ka keren ni ka ketian ka jong blai Pi ba dan ni ketian jong blai anda la thung ye fi ban la pensle e fi anda la dei ka por ban pen mi e fi ngani thu e fi kin la ban penjat lot ki athalaya baro ki badan ka yeng ka sem jong fi ha ka chem ka jong fi bat ha ka no ka jaka ka ba fi len ngani thu e fi la ban pen kot lot ikini pi la an plaj lot ye ki babon ba u jo asang ni ka por lan plaj lot ye ka Israel baro na ka jing mani blai bal baro bat kata ka dei ka bagdon kam ye ka chem jong fi bat jonga bat ha ka ni ka chinya lenti ka jongi Lesi don na preng jong fi pirang don hak cakap ublay dang syurano. Pila manumpa su tholo digigay baro. Kasi men siam jong fi kadang long dang sisnem. Kumutoy kulung Joash dang sisnem la rano yu. Balan teng pada ngidon hak cakap ublay udang buri no yangi. Bada bala buri yangi ngidang day bandon hak kata jaga. Wat numpat mi lada Joash ule stan umi kumno kanuno kapor into ifi on sharp ni hamno kan kut katai ka ching thmu ka chong blai wat ai ba ka ching thmu ka chong blai na ka chim ka chong fi ka yeng ka sem chong fi baro yiki parlok ka chong fi baro yiki ta baro ki bo blai uthmu ban pen em lamba chong fi wat ai kan kut no am ya ka por ka chong blai am nda thung ye fi nga sikran bhai ka ni mar ngai kan du sibon ki parlok ki bakwa ban long no Mo lesing anak keren nang niktian banlong no kita bahalor. Ngong la da ublay kentiu film dan bala man pensange menuru. Amen. Da ublay pada kentiu film da kentiu kan nuru finomlong eiru ya. Kadon ka por ka ublay upenya. But hakani ka ching penya jong ublay. Yo Joash ki pen pong ya ka panskat kat kum Jacob ka panskat jong ka chim. Ka keren ya ka ching penim. Pihak ban tikana bah kecing penim jong pi ka biang ba ublay. Nang ta pada lap a ya u kecing pla kamot ka ketian ka jong ublay. La thung siem ya u bat la pen sle u. Kadang osong wat thung hia la dia. Nda pila poi ka por ba ublay don kam ban thung ya fi don kam manu ban ong. Ublay tip ya ke benta ban le lesi u Joash udang sutanat ban sumare ka ya ke temple nang wei paya showei paya matang ka tu ka jaka ka budon hang tu lesi pi pin tapi dan di jaka ibarat isarkel pin padio ban le tan satu ibaro ke le Kristo pi pin padio pidang sumare no wei urishat hawei pidang don be ha ke chingpe jong no am ya kata kan poi ka por andala thung andala penyeng ya fi ban dat poi ka por ban pin mi no efi shabar ringkat bat kicing pen sle ka jong blai phim dan kam mi nu ro ban ong bet pet la pen sle nga phim dan kam ban ong ngani tu efi ndau blai la pen mi no ka kring wat ka athlaya ban wan ban pet bat kata ka di ka por ka bakut ya ka ban pendo ya ka chim ka jong ka lesi i ndai ku bor i bajrong bangai benta bat pi But kadang kawai ka banga shay ay hay kani ka kijingja kawai ka shay ay men sim yang aku aban batay fi kani kumno ublay utray kam magachim ka chongi. Udan uway unong drodor uba paunam ha lesi nga sikran ni kani katu kani jiseng. Ukerteng u Thomas Nas. But hakawai ka por kadang kawai ka hol ka he ba ki khot u bandro. La penyeng ya takakan bas ka he ba ni stage. But habu one udro. Nama uday ubat bit ba bandro sipang uladep bandro. Anda uladep bandrom tau ulawan yang nang ni upet ya takadur. Baro kia yang kia tahap keti namar kecing itanan jong kata kadur. Kesineri ke itanat hadu kata ta i ki lang brot ki lom i ki yang nang tai i tu kecakap lang ke itanat baro kia tahap keti uang ampadep. Kim sengam iu baro kia yai tahap keti. Kinang tahap keti nang tahap keti. Uang ampadep. Ndrei baro kim sengam. Habhadu ulem no ushim kita girong gi bau dro jing dro. Ushim yang garong yong ukhala atu kadur. Ushim yang garong lie ukhala atu kadur. Ushim yang brush yang tawan yang atu kadur baro. Baro ki bapet ki ken hulut baro. Nabi yang berkhot ye syong lut. Namar ketika dur mitho so kadai kadur iu.
Dulu ada bantaban yang tak ketukan ni por. Uang mentah ngaladep dan batap ketisyo. Uang ngaladep dan batap ketisyo. Ulet usim yang katakan bahas open keladak Hongpong. Kapau kadur jong kaksat ke internet hadu kata. Baro ki yeng ban ai buram yu. Kata baro ki ai buram mdai syuk kum ke baningkong. Peleng uni ubri ulah ban le dak kum tu. Bat ke imah ko man rara namar kata kala rap ya ci em sim jonga ublei ulong kum ta ci em jong fi bat ci em jonga kat baki brio kita ngero ya fi cek bah ublei un pen poi fi haka chaka ba fi da pet pim itu itau sho ila dia pim sngo thau sho nre ka poi ka por ba ublei un ngala de bat fi nda fi la yang fi mi shabar ki brio kin i ka brom ka chong ublei mdei ka brom ka chong fi. Amen. Kata kari ke ba ublei ukwa eka ciem jong pi bat ka ciem ke jonga bangin poi ha kata ke kerdan ba ublei unyo burom na ka ciem jong pi bat ka ciem ke jonga. Fi hang ni ber khoi ti kibriyo ba kia pet hadian ki prat kum no le kum tu. Ka kham itanat kan ni ka hadian ban ni ka tu mun sandri ku le kum no namar ba ula sukhala be ka korong. Modi nong ro bat bit ba ka tu bar khoi ka dei ba ule ban penwan dor ni ka tu ka shat. Fi ha ka ciem jong pi ba ka ciem jonga. Ublei ura no uburi bat un sepen mi bat unda ublei uladem bat ka ciem jong pi bat ka ciem ka jong ai ka por ka jong ublei ha ka ciem ka jong pi ngatip sibun pi wan jeseng hang ni sibun ki basngam online pinang don ha ka jaka ublei udang surano pinang ha ka jaka ublei udang buri efi lesi udang draw udang khala ada kita kirong gibali gibayong dapet mdan bi itho ithau pi pej wade ka chim jong fi phim sung thu sung thau ndre blei udan ye ka ching thu kam dei ka bacaran khat wat ba pidon nakini ka jaka man tangan ya thu ifi nga pitip nga poi ban IT su blei pitip nga don hai nga sulit senran ye iwe na jonga hakwe ka chiseng nga shong ru shat dian du jong ta chiseng namar ki ai ching kai jong pen baptis Ngashong tamarwe bat kajing kuat diskret ka bam sos thau sho tangkum no ban yo ban mi no sabar tamang kadang le ningkong ha ta ka ngam tip sino gadan ka washroom ru bangan let ban diskret tinga shu am ngan brio ban keli namar lamiet ken san itai pastor ibadan hang ta siong nga pilap diang ne mi jisu ani se jingai phai kran nga hamlet hang ta ban diang jisu nga hamlet ru ban let ban ngam ikata ka jikai Baro kita kibri berkhain di lakali nga kia pilot changa kipet. Namar mga shailet jeseng kana menchwa. Ngatip ujisu de ublay. Manong num priang yun ublay ro te berkhain kita kilay pet nga. Kaching snow le ran pim tip se. Nganong em ginong kad ujisu rom tre priang. Ngasngap ikot yang hasit. Nangalek sejan yang pinpiang jisu ngasu sengap ben nong hooi ro kumno nganong em ro kumno namar ngaklemut ngan itu ifi kam dan jingmut ialam kata ke jing duai ban piang jisu ro ngan itu ifi ka jing stat ngam su thu su thau ngadwai ayuru hadom ta kasing ngam tip ngadwai yu ndre bo bleu la thu phila manum su thu su thau ndre nganda mi nang tangan itu ifi ngaso ke jing per ngam ju sngau kom ta menu menuru hang ta habar hinga kenyot bajing pro ba secret bro arlian kiti nga bread no ar pusan trek umat kat kandai spa kandai hui kikut sendan naga cim jonga kata utau de blei jongi fi kam de bacaran khat fi don hang ni kam de bacaran khat fi pet ni yen ublei urano uburi bat unspen mi fi ngam ju kamil ti ban yeng ban kran nga ktian ka jong ublei kum ni ngani tu fi dang ren yang ala rakno na kayeng ka mga sa. Ngamyo ado mentang ni tu ifi ngam sutu ka ching it kimia ka long kumno dang ret. Namar bling haban sa ba itay mama jo imay. Idi badi ha. Sutu hi. Secret idi chain smoker. Iba in lakan tha si sen kan tha ni shongka into te lut si pocket tang si kandok in join be do tu ju secret ban taba ban di be. Nga im hakata ka atmosphere. Nga si perkat ki brio ki badan bagi kimi ki pa. Takadang ngai ladi ki khon nga dale ba.
nga ailut ka tu ka ching e berkhoi nama ngalame sila dia ti kapor ngasi perkat long kumno thain dan be email bi pa ki be e mar ipa im dei ba ibang asotanat kapor mga sya ba tingali sabi email pader bi don ipa ka tar ka di kachingwen ngani tu ifi ngapoi sabi mama jime ngapoi sabi mi e ngakala ime e ikala long ka kemi ka jonga tinga sungu tu pleng lara no ya kapor Maknanya tu ifi kawai ke bangkadang penkrek gani ke kubur ngasih ngakan mau gani kawai ngong ngasih don kicing pos niyo ki por ngadang red ngasih pos niyo bai brio belie bopong ing kejan ke belie ubasit pet yang ubasit le bi kiti kum niyo pet yang ubasit smile bet ngam tip mot kum no ngasih perkhat bet ke kicing pos niyo tambah man ke bau smile yang upu sam ke yang kadon kicing kemen kadon kicing sok Wat lang adon hakata ka situation dang ren ngani tu ifi ndon bo nga khrekot ndon bo nga le kam talam tang hap tip lut na dong sedong na dang ren ban kadi kata ka bahikai nga bandon ni ka responsibility pada hadu anda he ngangen mau dei uni ubang ayu I na dang ren hakapor ka babiang uwan bani kendu nga hakatu yeng mania namar ka tip ngamnut man ong man num priang kita gijinya shem gijinya lenti fi don ya piru lesi ublei urano Pimio ay kecingit ke badai tian nak yang kesem ke jongfi. Pimio ay kata kecingit kendo ke badai bat ke yang kesem ke jongfi. Ha kecingit day, ha kecingit lenti, kecingit keren kambiang. Hendrai lar fidan hang ni bat pio askau yang ni keketian ngasngi. Ublay udah bersumar fina do finang red. Bat nang layang gumni ngan yutu ifi ngakan mau imei huai kesian iong. Iong kedan kata ke kena ke basuan banerap hieng. Si pensum yang adang red. Kasi ong imei uni uban long pastor de he imei si irkie namar ba imjulit jiseng ngaro imjulit jiseng itu kanai ka tang red kam rung wat haskwaru nen la yeng man sakri ublay ngasakan ma pleng ublay ubadon nado dang red nado ban syaban pensyong na rem ya ka pertai ula jiet yapi ula jiet nga ngidon hakani ka covenant habang ngidon hakani ka covenant ublay umla ban pen kenya gani ka covenant ka chong Habula jiat ifi un penem ifi bat lengban ifi un penem ke yeng kesem jong fi baro. Bat kata kadai ke jing kamu ke jong ublay nam ta ke cim ke jong fi bat nam ta ke cim ke jong a. Kamlong ke becaran khat ngan ong sisian. Kamlong ke becaran khat. Lesia don menu ba supli kum nom noi ke mobile. Pi kumpet ye ke bangi keren nang ni nakani ke online. Kamlong ke becaran khat ifi ba pi pli. Mo ngayo asngo ke tesmini ki don ke ba supli ke mobile ki asngo itu ke jing keren. Kapalong ki banyam man pai su ublay kemdai mangi nang ni ngani tu ifi de ublay uba sya e kani ko online jongi bangin le kum ni shibun ki men siem ki ba ublay uyo ban rano uyo ban puri no ha ke ching don khat ka chong tang ka we nga karpat ifi up ya ka por ka chong ublay nai pan mi no dalla dia nai thung hi la dia nai pen sle hi la dia don bat kin nong elam ki badai kin penyeng ifi hakalenti ke badai bat kata kan pelong ifi ba pin job ya ka athalaya ka badon persya ke yeng kesem ke jongfi tu blame ke kui fi gini kan khot ya ka praise worship sin khman bat akan ke por ngelai ban yang lang ngelai ban ya ai ngo lang yo blay akri ke por ngeselai ban duai nam ta jongfi kerpat ni lam kanu ke jirwai ba sudai Banyalam dari kepor ini lagi banya. Aingo lang you blame. Hallelujah Jesus. Amen. Medan hangye Hallelujah Jesus. Medan hangye Medan hangye atrai Medan hangye Medan hangye Medan hangye atrai rala kikti ai di lutang shame
Hallelujah. Ni sno jing dong jong me mi wan ban pelan mi wan ban pekya Hallelujah. mi perim eyangi mi donang ni mi don hang ni mi don hang ni mi don hang ni atrai mi don hang ni mi don hang ni mi don hang ni mi don hang ni atrai Ralakikti Ai di lotta shame Hallelujah. Nismo jing dong jong me wan ban pelan me wan ban pen kya me perim eya ginra na kiti ginra na kiti ai di lutang shame Hallelujah. Nismo jingga jong me wan ban pelan me wan ban pelan me wan ban penkya me perim eyangi kibayap kene kibayap kene Hallelujah. Marco Kenya Mamalan Kempe Hajingan Jome Kibapa Kenya Masusi Kekme Kibatan Keklan Hajingan Jome Lutang shame Nisno jingdang jome me wan man pelan me wan man penya me perim eyangi ginra na kikti ginra Ai di lutang shame Nisno jinggang jongbe me wan man pelan me wan man Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Try me e ko try kini baro ko try Jesus bakoro. Metip ko try ki don hakanon na ki process ki pamen nak penyat ya ki ko try. Don pleng jong ki ko try ki ba shem ching e palat ko try ka ching alendi. Metip ko try me e ko try Jesus bakoro. Mes ngowi ke ga baki sngo ko try Jesus wat akan ga clip mat ko try. Namar ba me meleciet ya ki ko try ki hapanyat ya kan ga ching em shipor ko try. Try Jesus bakoro me e gini ki download ko try Jesus bakoro. Merang don try ka proses nam ta jong ki ko try. Mem kwa ko try bikin kot no ko try. Ma am ikas nam ko ba nyo ko try na ga chim ga jong ki ko try Jesus. Namar men penyeng pat ya ki ko try ringkat ba ka ching penslet, ringkat ba ka ching tung siem ko try.
Oh Jesus bakodon me I ko try ini ki donot baro ko try wala ki laban don na yeng ko try ki bapet ko try Jesus me I ki chiya lenti ka bakum no ko try madai mame bala ra no bala bori e ki ko try hadukan ki kalemat ko try baki bor chingdom kim shem la ban penyap ki chimen siem ka chongki ko try Jesus bakodon barang ni ko pot try ngada pelaj loy ko try Jesus Ikini baro ko try ki bayat peneng ke ching ko try chisu. Baka ching sok blai chame kan ri ki don hot ki chong ki ko try. Ngin I ko try ke ching trai ke chong men sim chame ka long shaki ko try. Kinang ban hame ko try. Kinang ban yai ne hame ko try kan ni ko por ko try chisu baka do. War peneng ke ching ka babon na ka yeng ka baki ki shem ko try chisu baka do. Me I ko try ke ching ya len ti ke chong ki ko try. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Ngapli ni kalan am ta chong fi. Shapi la dei tang ma phi. La ni tang khandiat e na ka yeng chong phi la tip yu play. Phi shem ka ching ka palat ka ching em ka palat ka ching ya chong fi. Ngi kwa man kershan ching duai nam ta chong fi. Nginom weng no ya fi na kani ka ching panyat lan ti ka chong play. Ndre play udan ka ching thmu nam ta ka chim ka chong pi habo panyat kum ne udan ya ka ching thmu. Un sa panyang ya fi ka por ka chong u. Kay bangingi don na kani ka chaka ka long man shukar shan ya fi ka ching duai. Hagano ka lan ti wa pipi dang yat menta ublay utip ya kata. Ublay wi Wi I ka ai ka ba pi pi ya nanti ka ai ba pi pi sham ka chi em ka chong fi. Nga kwa ban Krishan ching doi kerpang nam ta chong fi. La pi dei ma pi. Pi la ban wan si khmat ngan doi nam ta chong fi. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah rabasiki rabashande. Ore basiki ramashande. Ore basiki ramashande rabasuko rabashande. Ore basiki rabashande rasiki rabashande. Hallelujah. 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 Ore basiki ramashande rabasiki rabashande rabasuko rabashande. Ublay unnum pen kot no e ka ching thumu na ka chim ka chong fi. Ublay un pen yeng fi. Ublay un nang pen scam shisho ka ching ya jong fi ba ublay. Nginum weng no e fi na ka ni ka ching ka ba fi don ngan ya thu e fi. Ka ni ka di ka jaka ba ublay dang prang e fi. Pin sami pan. Kum ka rupa ka ba prang nyo sin. Ublay un yo ban pen don kam e fi ka por ba piang. O datang don shu pila ban wan. Inyo ban duai lang nam ta chong fi. Hallelujah. Ore basiki ramashande rasiki rabashande. Kurra mashande ramashande. Oh hallelujah. Dan peleng sui buat pihak ban mi nak yeng ke chong fi. Wat nombok ba kata kalong ke ching ani tho e fi. Pi dan nak ching pai ke chong blai. Pi nom pai ke no ke chaka ka ba pi pin yap. Ublai unri ke ching ke chong fi. Andala dap ublai usupen yeng pat ya fi. Ore basiki ramashande. Ora mashande resiki andoro bashanda dang don shu. Ini obane doai lang hallelujah hallelujah hallelujah. Ore basire bashan. Ublay wi ka don wot ka jong pi wi ka chinya lenti ka jong pi. Chu the ka don wot shu blay. Ore basiri mashande resiki ramashande ramasuko ramashande. Ore baba baba siki rabasuko ramashande ramasiki rabashande. Yarabasiki andara mashande try Jesus bakodor hallelujah. Try ngatip mi it palat yaki go try Jesus. Yaga jutang ba medan bat ki nom dan bala ban pen ken go try hallelujah. Ore basire mashande. Kila ban shakren ben. Kila ban shabe, kila ban sha shibun ki ching ki ching yele go try. Ndai try ngitip ki don ki thap nyang ki chame hallelujah. Menang peniat yaki go try kan galenti hallelujah. Anda memang penyeng yaki go try kita ki besyun yaki go try kita ki banwan ningkong go try banwat yamin nak chim ke jongki hallelujah. Ore basiri bashande rabasuko robashande hallelujah
Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ini ko puan ngan kerpalang pastor besan badon hang ni ba Syampang ba Iban. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ba Jason. Hallelujah. Balaj. Hallelujah. Ling ini dua lang. Hallelujah, hallelujah. Ini kersian lang. Ini kersian lang iki. Kat boleh nak peniak iki. Ini long ki men ki para ki chongki. Ki meni ai ka ti ka mon ti ka diang iki kani ko puar. Hallelujah. Ore basire bashanda masikira bashande. Hallelujah, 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 hallelujah. Ore basiri bashande. Hallelujah. Tagi ni lek ni dua lang ta chongki. Hallelujah, rabasire bashande. Oh, hallelujah, rabasire bashande. Mi try ni ka chin. Mi ka berung shupo, mi ka bamin shuba. Mi ka try ka chin ala di chung uparo ko try. But Jesus ngawan ni bani ka shat lang ni ka chin ko try. Men pendem ni ka chin ko ko try. Hallelujah. Melong play bah oil but amen apa men pat men penyeng pat ini ke cim go try. Compare ke cik ayu go try ya ini ke por go try. Ngapelaj luat ke cing play jong siam chome. Menai ke cing sat menai ke cing Syampang menai ke cing la go try ini ke cim. Hallelujah. Ore basire bashandara salara mashandara basukoro bashande. Hallelujah. Ngapelaj luat go try Jesus. Oh rababa basara basandara shanda. Hallelujah. Hallelujah. Yai pensle ni ke cim try. Ke don kam ni ke cing pensle ke chome. Hallelujah. Don kam ko try ke cing pen thamai por. La ban yeng hadu ko khot ko try ko ban men khot ko try. Oh long shakri jame ko try. Ban men pen kam ko try ta ko bram ko chome. Hallelujah. Ore basire bashandara selere bashandara basukoro bashande. Hallelujah, hallelujah. Oh, rababa baba sera bashandara sikiande. Biar aku boncing dom, aku boncing ada tian baru akhir tengjung Jesus. Try nggak kam ni try Jesus. Dan slet main ni kecil. Mena ni kecil semua kau berkerau try ni kecil. Hallelujah. Oh, kam long len ni kau try ni kecil hamil kau try. Tolong kau berkoror kau try. Oh, reba sera bashande. Lore baba baba siri bashande sukoro bashande. Siri masala bashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, reba baba siri bashande sekira bashande. Hallelujah. Oh, me eager to yell and go try. Me eager to yell and go try Jesus. Oh, try. Ben shy God, my me go try. Oh, pendem go try. Ini kan thong go try. Kami mari hallelujah. Oh, reba sala bashande sekira bashande. Oh, remasiri basukoro mashandere masikira mashande. Oh, hallelujah. Oh, remasiri mashandere basukoro mashande. Remasiri basukoro mashande. Hallelujah. Hallelujah. Try if like Lord, Jim try Jesus begoro. Belo de buat nok shut. The boy was permit bro ke kereng lu Jesus. Long cinta ke cikir ke camet right. Hallelujah. Oh, rebasara mashandere selere mashandere sokoro mashandere. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, baba sere mashandere selere mashandere sokoro mashandere. Hallelujah, hallelujah. Right, Lord. Right, Jesus. Kalau men bats kami ki go right. Kan kita yang ini di men bats kami ki go right Jesus. Kit pendek go right, kita tak go right. Bat me go right, men penyeng go right, men penyeng ki go right. Hallelujah. Oh, rebasara mashandere masokoro mashandere. Korba baba sere mashandere masokoro mashandere. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, rebasara mashandere masokoro baba sere mashandere. Oh, rebasira mashandere. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord Jesus. Oh, rebasira mashandere masokoro mashandere. Hallelujah. Oh, rebasira mashandere masikira mashandere. Hallelujah, rababa sikira mashandere. Lord Jesus, we call on one. Me go try, baru mengalayah. Ling baju ni kecil go try, me ilot go try. Me tu ini kecil go try.
Jesus berkorban mentim kerai kecing telot juga paro. Remember kerai, menpenien, menpensan kerai. Hallelujah. Oh rebasikira mashande. Hallelujah. Oh rebasikira mashande, ramasukoro mashande. Oh rabasikira mashande. Hallelujah. Oh hallelujah, rabasara mashande. Like Lord. Hallelujah. Pendapat siap sampai Tuhan. Hallelujah. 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 Rabasiki ande. Baik. Sudah dekat bagi Tuhan. Kini yang tentang beromjang ya. Hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Rabashande. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Korabasiki namashande, rasiki namashande. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Korabashande, hallelujah. Korabasiki namashande. Hallelujah. Mensim kadang jingmu. Shisha habang amangin danonod bakit Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Habang amangin Hallelujah. Ora basikira bashandara basikira Dajing enjoy. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Dan pedeng jong pi ni. Pis ngolong marway hado kata ta ke ciem ke jong pi. Ublay ukwa ban ongi pi kum ni. Phim long marwe ngan long ringkat bat phi sido bakut ke pertai. Hallelujah. Oro sikira mashande rasikira bashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oro basikira mashande. Oro basikira mashande, rasikira bashande. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Dan menurut dan jista maga kepo sirai ke ketiga jong fi. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hibo ke ketiga jong fi ke kepo jong fi ingin doain jong fi. Hallelujah, try Jesus berkodor. Ngawan ko try ban bu ti kini baru ki belara ki ketiga try. Ki beran jista maga kepo ko try. Melong mameu batawi ni kisnir, melong mameu batawi ni kidhat met baro ko try. But nga kren daga authority ke bom me ai ka kering jong Jesus kin long normal baro ko try. Nga belo ni ka chingpang na ni ka po ko ki baro ka kering jong Jesus na Nazareth. Nga kam ganti ko try Jesus ko dagi jing snam jame ka Bible ko ong la pen kya ko try. Naman la siew ka dor lor ka ding na Calvary ko try. But mau kektian jame men ombo ka weiru ka chingpang jong nong ijep ki khon ki chame. Kum tani ka chingpang gam don hok ban shong ni ka po ko changki. Ha ka kering jong Jesus nga belo ni ka chingpang baro. Dei tong men siem jame wan shong ko try ka met ka changki ka long ka temple jong siem ko jame ko try. Nga dwai ka ching kya blai jame kan long ko try. Oh hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Ko bless you bon try Jesus ko. May long uchu menen menta si bam chukot ko try. Ngi ai ngu ban ngi ye me ko try Jesus. Namar me man that ko try wat apeng gi chinglong gi chongi ko try. May dona senda chongi ko try. May pen bet yangi may the ga ching ye ga cha me ko try. May ya sa nam thai chongi ko try. Mi ai ri yangi hadu ka ni ka klip mat ko try. Mi la ban le ka men ka ching don khat ka cha me hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah Jesus. Long black ka khu try ka teng ka ba khu ka cha me. I ngu eme try Jesus. I ngu eme try.
no ko bless shibon try Jesus. Hallelujah. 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 Kata kalong ko kubor. Ublay kwa ingi ban ra wat lam. Kwa ingi mingin ra daga ding pana. Wat lang ilong gibatlot ublay on ra no ingi on buri ingi. Nrenda ublay ulap pen mi bat ka ching pen sle. Kadi ka ching pen sle ka chong ublay ka pen ka dia alut ini keleng kot paro. Bat kata ka puar ngi yo ban le ka men ka ching chop po try wai. Hallelujah. To ublay un ker kui pi paro. An ai ti pat ni ka puar ba pen ya sing. The soba shong spang in don kat ni ki chimpan bana. The kuble shibun ba merben blem ker kui pi hong la yo shibun ki ke lumba ka kteng ki jong blem pi ai ni ki chan mien. But ni por ngadon kat ni tuli ki chimpan bana ka pin snap pin sha skor. The haga ni ka si Thursday ka banwan haka arfulai tereng kade ka si shooting ni don ka jing dwai sha jing yen na du shpo wiji. Bạn qua bên ông biang se sien hakani ka si Thursday haka aflai tereng na du shpo wijing idan ni kani ka jingdwai sha jingin bạn karpat fi baro fin palai por khnang ba fin wan chani ka jaka ba baro fin yo mat yeke ka ba crown ublai bat ko wei pat ka dan ka wei ka jipan bana na manta ni khna samla shnang bat kan thai ko fin snga bhai ni jipan bana wan ka jeseng samla bangin dan la habanai December ngin dan kani ke youth camp oi lapin kre nam ta jopi kini ki form ki la long ready nam ta jopi baga jingte ba khambnya ko vin clean kini noi lam jong jeseng samla nei ba event assembly la ni competition bat ko wei ru ka jipanda bahani si Saturday ka absent tereng Ngindan ni kerja seng samla kapor sansteng karpat ikhna samla shandang kante sobha ban kitkhya namanta ni kerja seng banwan lang ni jaka pinyo ik bakrau no blai ban ni por ngla poi shak bentak bawai ban khat ani por I basan h1 shan ben pelai ni ne jing ku penwai ban shobin penwai kwa ban in dwai ke jing dwai je aingo bang yo ya ka tien ke jong blai na do ke jing roi jumani hoi ke dan do ke jing pen bana ru na ha ka si Tuesday ngi jidan ka Bible study ni ke jaka ha ka por sansteng oi ai kublei fi baro gitu be juan ha ka ni ke jeseng ni aingo ba fishim kia namanta katu ka jing kai ka bang jipalong man ka Tuesday ni dan do ka jing dwai man ka si Friday ha ka por ndri buji to blei ndan kat ba phi ba soba ban ye be chekni ki jing dwai to blei ndan kat ba phi ba ni por IT I basan e transha Tôi yang lang baru India. Let ya kapan ayu lang yo try nam da ka tien ni ka ba. Ngel yo sngo he ka ne ka jan miet. Ting dwai. A try bo blay jang aw hab nang sa sisian ko krat ablay. Iwan ya kapan sngo ngo imekan ko try ablay. Tram ne ka jing dorang kat ka jabe kan ko krat ablay. Na do ka bas dang ablay ko try jo ka de ka jing shakri ablay kan try chi suba ko try. Nyai ngo ablay ko tram de ka puar ablay ko try. Nyai ngo ablay ko tram de ka kenta baro ablay kan try ka ba me ablay. Try mela ai hangi ablay ko try ka ban shakri be kan try. Ji suba ko try. Ngis ngau ya ka dorang kat be kan try. Bada ablay mena yo buram kan ko krat ablay jo ka try. Hagde ka jan miet ablay ko try. Kham dam ya ka thien ka jabe try. Ya ka bangila yo ngau kan ko krat ablay ko try. Ngirong kublay shibun kan ko krat ablay. Ya ka ay ablay ka ba mele ko try. Hagi brief ka jabe try ka de ka jan miet ablay. Try mela kerkhu ki kan ko krat ablay. Da ka jing kerkhu ablay ka ba hatam kan ko krat ablay. Haga jingem ka jogi kan ko krat ablay. Try men yo buram ma me kan try ka de ka jan miet ablay. Try ma ka de ka jing shakri ablay kan pa. Try chi sungi ailot shame ka buram. Bara try jaga. Haba why not to habe ka jing eat ba ka jang ablay ubo pa jogi bab nang. Ka jing ay ka jang Jesus Christ ubo try. Ka jing slak ka jang shat bor. Ka jang man siem ma khot jang ablay. Kalau rengkat bat piway. Abin sa mi no ane ka jaka. Nadu men tabat
bat syadu ki babam jukut. Amen but amen. We are lying. Ya roa you try, ya roa you try, ya roa you try.